chính em tăng sĩ bò ba lấy kênh hấp khá cả linh cột ya kỳ anh lá vô u lấy nghi bên cung mặt để hàng ta chính em cả chân cha ka kerwok kubor bala pelaj da ibabu Fabian Lengdo lengba ka FBP Jong I ha kaba ila ongkum ni ka jaj benriu khasi Jong I menta ka don ha ka pisa kalang a namar ba kam don nong yalam ba hakmat ha kesensyar ka kadar bat baki parti riulum khasi barim kim longshu ki jingkermen jong ka jaj benriu namar ba ki lakala nong bud rongser tang ban yo kabu ki khmat rang ba parti kat ba ki pat ba pat kenup pat trau ki yaisa ha kapisa kalang a kadum kalango kaduk ka kerdu balai namar ba kamdon ya unong yalam balai ki pat ba khasi ki songshit ya ka jingruai pra omdei namar ba ki songshit jingruai hanrei ki don ka jingpisa jinglang a na tenrai ka donut bat ki angnut ya unong yalam ka parti WPP ha ka sembol jong upra bat uba arden milar basai moj kum unong yalam ba hakmat ka kersoy ya ka jingkermen hakane kapor ba ka jaj benriu kala jemrengiu palat uba arden udai unong yalam jong ka jaj benriu hakane kapor ka babenta hanrei bon ki bakwa banlong nong yalam kin kentho bisni yau namar ki pho sniu banlong nong yalam yaladi hanrei kim slan bat kim don lenti hiru ka jaj benriu ka bomdon ya unong yalam ba hakmat kan long ka jaj benriu kaban yasa ha ka jingrem bat jingjem rengiu ka jaj benriu bastat pat ka kersan bat kentiu sejrong ya unong yalam kum ubriu kat ba ki khauput nong bisni pat ban yalam hi hakmat ru kimnut ban yalam ki weiru yuwo kejat namar kata hakum kane ka khep jong ka jaj benriu ngaru ngasnyu ban perta ha upra penkut ka kerwo kubor na upai urang ba